Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakenhon jong kinong Shedja School gibahapo ka Union of Cook com Helper under PM Pushan Midday Meal. Kilapan pao baka kenta bagi tray berkajing siu ke bakiyo kalong ka bamihap syu berkajing siu ke bakiyo. Abayo bani keren berkakong Gina Nengnong kabalong ka State President ka Union kalapan pao bagi lutpor kumba Henry kunta ban penbit penbiang ya kabam jong kikena school kibahapo ka kerdan lower primary but upper primary school. Kala itu bahanong kuar Presbyterian Secondary School kidan hadu arspa prabudingut kikena kibadai banyo ya kabam jasngi haskul ban penbiang ya kabam joki katkom kajing betha nang kasorkar kalong kabala shimpor bha ya ki ban pendep kalapan pau ba kajing dawa joki kalong ba kasorkar kan aino ya kajing dawa joki ba kan perkiu no ya kajing siu joki nak kandai spa tingka jaka kandai hajar tingka hawa jubab ya kajing kali ka kongjina kala kadau ba kajala Kerala kajing siu ba kinong Shedja School kiyo kalong kharar hajar tingka ka Delhi kayo pra hajar tingka kumta kala kentu yo menteri rang ba do kari ba unsngau unsngap ya kajing dawa jo kinong Shedja School hakari makin la ban ai kajing syakri ka babha ya ki khna haki school haki kindia tayo baladep kinong Shedja School kilapan pau balada ka sarkar kampan ki wa kajing siu ka bha ya ka sarkar bakan penkut no ya kani ka scheme habai dai berkani layo rubani keren babu PK Rapsang ubadi Vice Principal kanong kuar Presbyterian Secondary School ulapan pau balada ka sarkar kan penkut no ya kani ka scheme kan long kajing du ka bakrau ya ki school ki bayo ya kani kajing mentoy na ka sarkar padeng berkadau balada kani ka scheme ka kut no kajing pep school bampat dai por ki khnaru kan jur hagajala Kawit ba ito mo kami kajang ay ko lang tas ang ipataykin na marba brand ni kapan ya kata ka kado unni ang ibuwa na kaya lang iba apa yung kape ay mana? Suban ay kulepi mo ke lingba ka jong pi hinganget bakin ki ki jingkar pat ki jongi ken poi syaki syaka sarkar pedeng namar ka jingyak den pi ka jongi menta kal ayat daki senam tekan dia kalong ka jingkmi den pi ka jongi ka jingkar pat ka jongi kalong ka bakat do hi namar balada ka central government hi kam jubab nakaliang ka jongi hingimut ban sangi anak dah ka bayadai bat kani ka singi ka bamenta ngi nakaliang jongi ka school nakaliang jongi kum kinong Shedja ngak i presiden ngak khat akan iga school ka jongi kalong ba ngan pun i fi namar balai bangi pan mo da bi berkat ki bun ki baong bangi pan hadu kendai hajar kala he palat mo kata kajing pan ka jongi henry nakaliang ka jongi ku akan ban pau menta namar ba kan mo ka bampor yang i bangin pen kre ya kani ka kerja mo ha school kani ka midday meal te kumta hapwe dei bat ki school ki bad kamdu na enrollment te kila hi ban pendep ha ka ju ka singi mo ka taro kalong be ka bam be ya ka san genta te kan lut be ka por te ha ka dai bat kum ka school jongi pat ngidon ars pa tam ki khena ars pa prapun riu tang ki badai banyo ya kani ka bha jong kani ka midday meal te kum ta na kaliang ka jongi ngi pen pau kin bangimla hi ban pendep ha ka ju ka singi oi wala ngi wan nyo baji mistak ni astang ya ka kambangin trai hingrai pat ni hap wan extra ko manin jan miet ni hap ban wan ban chet pa yu khaw nang tangin sat ya ujur
te kum arkan ta kala abam lupa ken yang ipor jamiat te kum ta nakaliang ka jongi ngila shna man ta kum ka video bangin pen ha ka baya dei bat kum nongi pen kre ya kanika bangin pen kre ya kanika bam singi ya ki khinna te bat ha ka wei ka bangi ong ba ngi dei ban ai kat kum ka bha ka ba ka sarkar kala amang ya ki khinna te ling ba kanika state government mo ka PM Pushen Cell ka pen mi yang ya kanika training ka bangi yo haka jia trailang ba ka net first tek hawai dei ba katu kamot ni nakaliang jungi ka school ngi le kat bala bangin kenya ketika bha au bakila ai ba ukna u de banjo kat kum kabam de banda thau batnang kita kijing bam kiba ukna u de ujo ya kata kabam por budang dan school kin long kiba te ya kata kamet ka phat jung kna ka ba kata ka jing he jing san kata ka jing ko jing khia bat ka bai de ka jing bot jing perkat ka jong kna ha ka por budang dan school unyo ya kata ki baro kiba kum bakana ka sarkar kala bet bha ma yo kna u de banjo ya kata kabam te nakaliang jungi ngibu kat kum katu ka training ka bangil ayo nakana first ngila shna da ka we ka bot bangin thau ken ki LP kat no ki dei ban bam ki UP kat no ki dei ban bam te nakaliang jungi ngi shet lang hakaju ka kitchen bat LP bat UP te kum ta ngi thau lang hakaju ka LP ka dei kat ta ka tangut ki don ki enrollment jo ki khna UP ki don kat ta te ngi total lang haju haka ngi shet hakaju ka por ken te kum ta la da ling ba ka ni ka jing le ka jing thau ka jongi te kamut ki khna ki nyo bet ken ya ka la da udai ki don kam kat ta bakin bam kamut ki yo bet ya ka ba ka jing don kam jong kam bet te ki yo bet ha ka bha ka ba ki dei kam bet jong ki khna kan te ken te nakaliang ka jongi ka dei tang ta hi na marling ba ka video nganget ba kan poi ken mo sya ka central government na marba kumbangi ngipan kalong dah pisngap kan sung bakal abun palat na marba na ka central ki jang ayang ikhendai spa hadu mentamo na mar lalong ayat daki arpos nem daki khats nem te hendrai nakaliang ka jongi ngi ong ba nakaliang jok central share ki di ban pen ki nak khendai spa sya khendai hajar te kumta da pisngap ka bisa ka sung pat balabun sya palat hendrai da pi pensyong dor pat ya ka kam ka bangi ngi trei ngi sung ba kanum ya hap ken ladangin panda kumoi kam so ya hap shu na mar ka por ka bangi trei pan ka long kum bakal abam sya kasan ken tan riu ken tabe ken hakasisni de so ka long shu menta ka singi ladep kum ni hendrai shi jan biat ni hap wan biang ban pen kre na ka bentala sya te nakaliang ka jonga ka ditang katahi ba ka union hima te man ki district ngil along ke meeting bat ki shithi ki bangila ai ka jingdawa ka jongi ka lor halor ka tu ka jingpen ki nakaliang jok central government namar mentala ayat daki arpos nem ka jing siu kadang ne sa khandai spa te kumta nakaliang ka jongi ngi bekerpat bakan penkiu nak khandai spa sya ka khandai hajar kadai halor kata ka jing demand ka jongi te kadai halor kata te menta kasi te kalong tang bangin pen I kumno ya kata ka jing pelupor ka jongi ya kata ka jing bam ka por ka jongi na benta ban pen kre ya kan ni kamit dimil iken halor ka ki jing pan ki jing dawa te kila ya check mat na mar ling ba ki jing tho ro ila ai ling ba ka jing mi surok ro ila mi ling ba ka ki meeting ro man ki district ila don ki meeting te kan ni kalong tang bangin pen I ba kumno babun ki boni mo ki bakren ki ong ba kakam batang shi kenta ar kenta pia trai hendai ka jing pan ka along ka bala bun te nakaliang ka jongi ki batrai ya kakam pat ngis ngau ken ba kata ka kuar ka bangi tray kala ba mi kasan ken tan riu ken ta te kam smo ya hapin bangin pan itai ar hajar lai hajar ni hapan be kum ka share hiken ba kala bha na ka central ka de kindai 4% na ka state ka de 4% te nakaliang jong ka state kala pen kiu be ka 4% te kamut na ka basa ka de na ka central te kani kalong ka jingkerpat ken hapreng jong kani ka session ka badang sedang mentamo ka ban sakut khat lai tereng te shuabo prime minister unshim ya kano karai unpet kenya kani ka video na marba katno ka jikakam ka jongi ka kalut ka puarte na ka taban pangkle ya kali kamit demil te kadai halor kata hi bakani ka jingkot ka jongi ya phi ba pin I ya kani ka video kalong ba shwa unshim ya kano karai unshim langken namar menta bangin pen bahaya kani ka scheme kambut de pen hapet na do mano kita ki ba pendon kam bat pentrai ba ya ta scheme ladangim dai mangi kinong shet ja kambut kata ka school kanumla ban shu shet hi daki MC la ne daki principal daki no hikai kimla ban shet ya kani ka ban pendep ya kani ka scheme dan railing ba jongi kinong shet ja ken ni sala ban pendep ya kani ka scheme ngila ban penyat ya kani ka scheme te bahabaya dai bat kani pat kalalong kata kapor ka jongi kal abam de kisan ken tan riu kenta te nakaliang ka jongi ka ba ngikirpat ken yu prime minister shwa ba unshim ya karai unda pet unda bishar bha ken namar ba kat kum kapor ka bangi trei bat kum kapor jong ka jingkir jong ki marba mardi te kalong ba ka jingpan ka jongi kamlong ken bangi shupan klem da
kelem da perkat ya kata kaman ong bangi supan sa bapalat Henry ka jingpan ka jongi kalong bangi la perkat ya kapor hi namar la ya daki post nem daki kat nem de kamu kata ka jingpan jongi kalong bangi pana ka kendai spa sa ka kendai hajar ka de bikat kum ka jing ya jong kapor bat kat kum ka jing pelut jongi ya kapor ka jongi bangi pen kre ya kini ka midday meal scheme kan midday meal hapo school ki don hi ki jela ki bayo kham he mo kum bangi tep ke kerela ka de kat ar hajar nang ta ka Delhi ka de pra hajar tikiwi ki state te ngathrai ka de ka kadang long kum ju hi te hak bayade bat ka share opat ka compare re sangi nama sangi ka dei kendai paula 10% te kiwi state te ka share ka don ka dei nyo pusan imat umtahi te kumta hingi gerpat namar ba ngin num perkat ya kiwe ngi perkat ya ka ya la jong hi mo namar nak jela la jong hi namar ngi snap ya kata kar kum tre bat ya ka jingki jogi mardi te ladangin ngin perkat ya kiwe ki jela te longim sengo ya hap ngi keren bat ya la jong te mentah ka jingpan ho ngi pan not isi bro ka we te tang balong kalong bet minta pat ngi penpau ya la jong ke namaru ni syam bangi tre ngi sngau thu te kat no kata ka jing pelut por ka jongi te kalong hata kar pom hi ka jing pen i jongi ya kani ka video menta kalong bet nak benta ban bangin pen shisha kanya kata ka jing pan jongi om bangi shu pan raha te kum tu mas ong mo ngi shu kwa bangin pen kiau henrei ka kam klem tre henrei menta pat ka jing pan ka jongi ngi long bangi pen syong nong rem bet ya ka por ka bangi la pelut ha school ken menta bangi lek belas awe ngim yo shu te menta lada kani ka scheme lada mut bandang beteng kani ka scheme kadai bandang penbha te kum bangi ong maling ba ka union jongi ka Union of Cook Com Helper PM Pushan Meghalaya ngi ong balada ka government ka penkiu nakaliang jok central government ka penkiu ngi ong baya ki kuk baro ba ki tu ki school ki bamshet ki dei ban report bat ka jingkan tur kalong ya ki kibe ki pa balada ki lab ki school kim shet kin report kin yakran ha school namar ba kani ka scheme kala along baik kala abha na bentau kena pol budang dan ha school udai banyo ya kani ka bha ka ba nakasorkar kala benta te kum tahi nakaliang ka jongi ngi perkat ba ngi bu be kata ka jingker pat ka ba ngi khmi lenti ma ba kani ka kam kan urlong bat kum ju ro ring ba ka jing trailang ka jongi ki nong shet just school jongi ka union bat ringkat ki SDSEO ring bekat bat ka PM Pushan Cell kalong bangin pen bahai kani ka kam te kataro kalong tang lada ka sorkar ka central government ka penkiu ka kasngap ya ki jingker pat ki jongi te henrei lada ka central government pat kam jubab lane kam pensngap ya kata ka jingker pat ka jongi tengimban se baya kani ka kam ngin sangi na besendan tanggatan pi wedei bat kane ka midday meal scheme ti gunto ngila rekam hospital mentala nearly 15 years tenrengi yo I ba ka jingsil na benta ki kum tinga I kumba kalalong ban ben pala ki tiene school jongi ngamkrani ki wei akran school jongi ke enrollment mentang idon 286 student na do nursery do class 8 teka preparation na benta ka midday meal jongki kini ki cook ki have sacrifice 2 days kawai janmit ki have one makan ko yo khao banjit yo khao makan biang na shadau nangta ya ki jhur vegetables paro ki wa biang pa janmit temen step nyo baje ki wan ban have prepare ka chef jo ki namar ba hangni ngile ki tiffin system bat dala dep chef itu ki kan song sa ga tiffin ban sam ya ki kena ki ka time kala simple bon mate nearly 6 hours ban na permit na bata shisi ke kumuk janmit ban menta ka step nuru step nyo baje ki las dan adu khabai baje ki stay dia berbeda dengan jingsiu dengan I kalong kala duna siapa pala ibu namarpi kalong ne kini kiko kitre nang neskol tang ne binta itu kendai spa sibnai di kendai spa kador kamur kajingba menta ki kala sofa la bon ma mki kala bhadai ki sacrifice na banta kena di kalong ba nalo kata bakim yo ki wei pat kilat banit tali mandala kut midday meal shibaje arbaje kini tray shanu kini tray kini show kamot ki hap sacrifice na mentai ta khandai spa ka shibna ni se de kia muddo khandai spa shibna kan long ayu kan lang te jingkar pan long na se nangli ki nong penya school ni I ba ka long pa ka dor ti le se na benta jongki ngau numong kat nu ka dor kan rei ka government kala ban pentrai kam kat jing dawa jongki long ka ngai ba kadang long
kadlong reasonable ka ai ka ding tawa jong ki gen ka jing tawa ka jong pi kalong reasonable katkum ka jing long jong ka ni ka perthei ka dor ka mur jong ni tenre bansu banbe ni ki tengang i kala kila shitom kan wat ka pukala don ka jing kut jong ki ka jing ka ni pi ba lada mla man pentre kang kum takin sange no da sange do ka safar nasko kita ina kalyang ka jong nga man friend rei ga bede ga tu skim dengan mau yei namar ba kini ki ladon ka association kila ya shakman ya kam ga jong ki tenga tanga pa ni to khamtam ya por ba friend ya engagement ga jong ki hado ta nre banta te te nyu kunta association da ka kut kari ga yu kalong kumta ti ki khna ki one school te ka bapun hi kani ka surrounding area ki khna bado mo ya habakio jang na school kapensuk ya ki me ki pa ki support from one school ten rate lada ki pen kun no ngangai ba ka drop out kan bun